kahima khadar lengdo kalong sisa kahima ka beruspa ha kariti kedustur bat kabalas dang man yeng rasong biang sasisin hapo ka jingpe jingkmi jo sirdar kahima uba wan prangs im nong shai lasaki sipun kikam kibau kumus im ukmi la persyang ban penim biang ya kariti kedustur kabadon ha kane kahima kabale se bun nangi ngilaklet no menta kasingi kalai putrik ulber arjar khat khandai usirdar ulalej ban penspong ya urang ba snong jong ka snong paham lapong bat paham suatri kumju ro ban ai ya sarnot rang ba snong kane kalong ka weina kariti sensar ka ba umen barim hi ulabu bej bu renti kaba ya kirang ba snong hi kiba hap hapo ka hima khat ar lengdo kidei ban yo jing penspong nagakti usirdar ubalong unong pej nongkmi ya ka hima bat ban airu ika kerku kerdo ya ki khon ki hajar jong ka snong hakane ka jing penspong rang ba snong ka snong paham sotri bat paham lopong kalajit yo ba mathiu makodo kum urang ba snong kane ka snong ha kabalawan man penspong dau sirdar ka ilaka nongpo sirdarship uba wan prangs im nongshai harangkat ka jingedon langro u menteri ka hima uba essentially ulungdo right nongpo uba jeduen lengdo lembat kiwe kirurang ba kasnong pi iway pa iway na kabanta kani kasngi kaba pi kum kanong syok kinong syong snong pi wanra burom yang kum u ramba snong ha ka jing sisya kane ka program kabangi pelong menta kasngi kamdei sisya ban wanra lane ban pen kiuskong yang orang ba snong kadau ba jongi kum kadar bar snong ban penlong ya kum kane ka program kadei halor kanong rem bangi kwa ban penne ya kariti dostor hapo kane ka ilaka jongi hakani kari karaj ke jongi dei namar kata kador bar snong jong ka pham lapong pham sotri lembat ka jing selok bat isardar jongka nongpo elaka ngilala ban mudur lane ban penurlong ya kani ka program hakani ka sngi bat ka daw ba kum pangalaong ipi kalong ban penne ya kariti ka dustur jongi hapo kani ka than sikentien ban karen hakani ka por nakabanta kani ka sngi lani ka kani ka program nga sngo ban ai kublei ya ka executive committee ka bala penpet penbiang kumno ban penurlong ya kani ka program hakani ka por bat nga sngo ban ai kublei ya ki nongkran ki bahkam haswa ki bakentop ya i menteri bat ya ilengdo ki bala penken mau yangi ki nong syong snong ba unong urang ba snong udai tang usyakri umdai ubos kan mau bahai kata hap snong pam lepong pam sotri hap penrung bahai kata ba urang ba snong umdai ubos umdai uba urang ba snong ubala banle lot yakikam kicam baro urang ba snong udai tang kalenti kumno ban penyat ya kasalentam ya kasensyar khadar hapo kasnong kajungi kasensyar khadar hapo kasnong kadei kabajop tang lada uwei pa uwei unong syong snong jong kasnong jungi ngin snok tilang hakino kino ki benta hak baidei bat ka kam snong kam thau lada ngikran sapang ka development lada mapi kinong syong snong phimsim ye ka jingkit khli dalai orang ba snong marwe umnumla ban le ai ladang ikran sapang ka khoj ka suba orang ba snong marwe unumla ban le ai dei namar ka jingkit khia ka jongphi ngila banwanra ya ka jing khoj ka jing suba hapo snong hapo thau ka jongi ngaso ban ai khublei ya ka tu ka jing roi ka ba ki seng kenthei kila penpau pedeng jongi baman kasih sajan kadai kasngi hakasnep jong kasih sajan man kasih sajan jong kalong kasngi kaban penkhoj ya kasnong kathau kane kalong sisya kum sibenta na kabenta kajingkit khli jong phi hapo kasnong kathau ka jong phi bat na ngets kam
bakane kamdei tang hakasi sajan handrai kadei banlong man kasngi kajing khot kajing suba kadei kajing kit khle jong uwei pakawei kalong yeng dei namar kata nakaliang jong kador barsinong ngilawat ikilat kilenti kumno banwanra ya kajing khot kajing suba hapo kasnong kajingi bat kata kadei ru kawei nakithong jonga kumurang basnong bat kata kalong bat pelong ya kani kasnong kajungi kabakut tam hapo nong po ngakwa banwanra ya kani kajing karukom perkhat hapo kasnong kathaw kajungi ba kani kasnong kajungi kandai kasnong kabakut tam hapo nong po bat wat hapo ka district ribhoy kajungi bat kata ngila ban le tang lada kawei pakawei kalong yeng kal kasim ya kajing ket khle banwanra ya kajing khot kajing suba hapo snong kajungi kum sibanta ban kran hakata kajing le khot lane kajing wanra kajing le khot hapo kasnong kathaw kajungi balai nga ong bakadai ka kamram jong ka wei pakawei ka long yeng namar lada phi kum kinong song snong ki trai jong ka yeng phi su tanat banwanra lane pen khot ya la ka jong ka compound lane ka jong ka yeng ka sem ka jong phi bat klem da perkhat pat bakatu ka nyot ka ba phi penlom phi brat pat hakper jong ki wei kata kalong ka ka ba sosi bha hakane ka than bat khamtam hakari khasi jongi barokowei ngi sotunat ba ban le khoj hapo ka yeng ka jongi ladangi rong hapo ki yeng jongki long yeng ngathrai gam bakla ban ong ba barok ki de ki bele khoj bat kata ka ba sosi pat kalong bakitu ki nyot ki brat hasurak lan hakper jongki wei pat dei namar kata nakaliang jong kasinong ngilawan ngila persang banwanra ya kajing penyat penerti kenang ba nginwanra ya kade kasinong kajungi kabakhoj bat kabasuba kaan sarkar ngala ban ong ka ILP lane ka entry exit point kanomlong kabajok lada ki dorbar sinong kilong ki batulot dei namar kata menhakini kisgi ki baladap ngila nakaliang jong ka dorbar sinong jong ka paham lapong paham sotri ngiwanra ya kawai kaan babaro kinong syong snong kuntuk ya kinong syong wai kinong tray bela kidei ban register hapo kasinong kadau kadei omdei bangi khang ya kino kitrayeng bakin ai wayeng henrei kadau jong kane ka jing persyang banonra ya kane kar kompenya sinong kalong ban yada ya kirius niu bat ya ki mender bikin rong kertlep hapo kaput kesam jong kesinong kejungi dei namar kata ni nakaliang kador barsinong hakini ki sau tayo ki baladap bat ngidang don sai si tayo ban ailat ya kinong syongwai baro hapo kesinong bakin register yala de bat kesinong kadau jong kane kalong namar ngiyo i bahakane kesinong kejongi kadon kajing lengkar jong kajing wan rung lani kajing wan syongwai jong ki breu ki banang no nang no dei namar kata ngikwa ba kitu kinong syongwai ki bawan hapo kasinong ki jongi ki dei bandon lengba kajing tip ki jongi bat nang ne sakmat kador bar sinong jong ka paham lapong paham sotri kanwan ra arsusu ya ki jing perking ba kino kinong syongwai lani kino ki bawan sa hapo sinong kidei ban yo kajing tip nak kador barsinong kajongi bat dei tang na kita kilenti kilat kilenti kabangi kum ki try mulok ngila banri bat sumar yala kajong kajat banriu bat khamtam ya ka culture kajongi bat kane kala ban penurlong dei tang lengba ba mapi kinong syong pias no tilang bat ngi kador barsinong bubun kidor barsinong hakane ga singi ka mamanta kadi ga singi ka bangi saki lagi khamat kujungi bat baro kat bangi dan hangni bat ngamla kham da ai kubero kadi ga por ka mamanta ya ka ma bangi yui ngidan hangni menteri SR Sungkli belong skepti jong ka hima hangni don ulungdo jong ka rai nongpo ya ka bol dep ai ya kijingkan kijingkur hukudo to be don kat lambat pi bat hakane ga por ngi ya kirang ba snong don kat ba rex warjuri rumah snong jong ka mauding
But kumjuro akan ega por ngi ya ki riurang ba yasip dorbar jong ka pamlopong pam satri ai kuble pi ya kan ega lam ega bangyo benirkan ban ai kuble ba lansius imli bawan dekat lang bat nga bat ka jing kundu junga ngi de shibakha min shibon ya ka jing lakloi ke jong pi ban dekat lem hakan ega singi ko mentang bat hakan ega por ko mentang ai kuble ru ya kirang ba rangsan ki berda pok ane ke snong ga thau wat ngala pek ki khmat adu mning i tang ki long kmi ki longsan ki berda kane ke por kamta ki samla shindang berkan thai na du ki hap ki baret ha kane ke singi kamta nga kurpu ko do epi bat kata ka jingurpu na ka hima ba unus nam aja khandai bat kisna manwan ba kane ke snong kada kiu irat ha kiliang baro la kalong ha kayo ka kot ka jingnan jista bat kumju ha ki banta jong ka jingim jong pi kaba pimat man kesengi bat kumju kene ka por ngamla kham dai kublei ya ki duli ki tempan ki bawan na hampir klub ya ka bla ai ya ka jingshat ke jongki bat kila priang nadu ka basdang pengawan bandung bat kene ka pengi ya ka riti ke dosu ke jungi bat kublei shiboni ke jingshat jongpi ka masti ka bomut ka dei ke jingpen ergiu ke jungi hadien bangi wan ban job thma ha kene ka singi ka menta ka phamla pom stri kla job thma da kabayo ya way orang ba arangsan umulon katatin karo umulon kumut tau breu barat ba uban petulun ni kane kam kata kade ke jingshan kaba ki shat bat ki lekmen bat kumju ki aingu yo blay hakum kane ke si kubishibun ya pigi duli tempan na ka pamber club bat kumju ro ban penne pansa ha kane ke por ka menta ya ka jungi da ki khmat bat kumju ngamla kham dai kublei ya ki seng long kumi ke bapen i ya ka jingi tli ke jongpi to blen ka lambat ka seng ke jongpi bat kumju ya ki seng samla kwen pakane ki snong ya ka bakila ya tur bat ki atrai na ka por se ka por bat ha kane ka por ka menta ngamla kham da ai kublei ru ya ki babun ba ki wipat ki rurong ba ya ki bun hangni ya ka bapi ya sakilang ban penping ya kane ka por ka menta bat ka ba ngayui kalong ba ka jingkhot yang irang baro kum ka dor basnong pam lo pong pam stri ba haki jingirang baro to gin yami pat ba ki rurong ba ki pat rong ba kanang ba kanono ka kam lak galong kum gini function lak galong kanono ka banta jung ka kam ha pasnong kanang ba ka dor basnong ka esip dor bar kala ban pentrei bahai ka kam de ha ka bangi mi renti omdei bangin yesong hayi hande gin yami renti bat kani ka ba pelongi ya ka singi ka ba job bat ha kani ka por ka menta kindiat habi de bat kani ka kliman kuble shibun ya ka dorbar hima nadu ki por ki bomunshwa ka ege jing tumu to ngane ka jing panspong kam de ka dorbar hima ka snai ki an lani ki adong adet ki bathmai ka de ka bla remba ha ki por ki bomunshwa ngim judon ya kani ka sanat lani ka appointment ki penwan da ka spong bat ka thali kamut ke baki ai ke jigur kubro ya ki kli no sinshar ka takalong nadu ka dorbar snong ka dorbar bat ka dorbar hima bat kani ka singi ka momenta ka dorbar hima ban penne pensa ka di dustur ni hab panet ke nadu ka grassroots level ka takade ka dorbar snong ngliyo bandung ban ngilayo banet ki babun ki snong ban hangni ngi ya ki khun ki hajar ki bun ha ka et ka hima jungi kalong ka bathmai hanai ki di ka barem hanai ka song hanga bangi habangi ong bangi penne pensa ka di dustur kamde bangi up bangi ni ya ki wei hari tong sedang naladi kube shibuni ki longkimi ya karyam kape ki jongpi ki jingi pu iping kaba penipu ikane ke jingrang jungi hinde de kata ke jingriam ke jongpi karyam tenrai berkata kalong ke jingi ru ik tenrai ke khot lang bat kai wer lang gi baro to ngin je put to ngin je puthu bot ya kane ke jingisha bat ke jingpa khnang ba ke snong ke thau ke jungi ke et ke hima ki dor barai ki ba fer fer khnang bangila ban putlon bat punwandur ya kariti dustur ke jungi bat hakane ke juk jong jingkala ke teknologi ke bastat hadu ke data reto mengaban mengi yin bat scam ye kata kalong ban e ye kariti dustur ban e ye la ka jong bat borom ru ya ke jong kiwe kita gilong ka tuk ne ya ka ba ka khot nam ta jong ab jong pi ban pne kariti dustur kuble shibun ru akane ke por kam ta habang ye so ye jingkran na kiru ba kuble shkhman nadu menteri
lengdo bat kumcu orang bat senong jongpi habe kan bat ki pun ba bantuan duri kan ke senong prawo jongpi bat hang ni ke ga mangadon ya kaban kan habe di berkati lustur tongin pene pensa haduk karyap karyang kektian keteli bat umde tangkat taru ban pene ru ya kilum kiwa bat bantuan dur namar ngani tu ya pi ibu pun ba kiwa kibun hapok kan area hapok ke ilaka ke cungi kilat tu no naduk bawan ke forlin bat kan mau ke jingkot yang hilang baru akan ke for ba kane ke kerteng ke bagi jusin ni kiwa dur kiba itanan bat kilom kiba itanan kade ke bagi sin hakatin kesiar ketin rupa kilom shua man shua deka khot yang abringi tongin it yala ka jong kamut ya kariti dustur bat tongin pendek pensa ya kini ki kenang ba kan long sisa kata kari ke bedap ke dut kengam berkata ngamdon jing artian bakari boy kadang yo haduk menta kanam berkata kalong ke jing ruspa ha ke jing tung jing tap ke jing ruspa ha kamariang ke khot yang abri pi nadu ke dorbar snong tongin ya lur ban punon dor yakini kiwa yakini hilom bangi hati siang jung ketika surok ketu kawa ya kabangi jusum natrai ha kapor untuk uastan robak snong natrai ketigi wa kidi bidang food dang yo bane jingi kita kiam ko perli hale ke ege pementa kili wat ya kata kawa perli teka jingkot jungai pi kum ka dol basnong to pen im ya kini ki wa abongi penne ikrati dustur hawat kila de pendap hale ngimti bat ngim pondor bat ngim de ben pendu wat ha kedulir ke jungi ben tho ba umla ban kam trai ki wadut umla ban kam trai ya kilenti snong bat katai ke dol basnong lambak adong adit jongka kan le bat ngeron ke jing kemando ba hakan islam aja kat kendai ngini sisa ke jing kelah haki bubun ba bat kata ke jing kelah ke sedang nangi na ngi simet kenang ba ki kun gikti jungar jongpi kintip ya ke kerteng bat kin burom ru ya kita kiri tu dastur ki ba manga bat mangi ngilabut bat benek ya ka tegani ke por ka menta kindiat habang ikren lengba ke jingai lenti bat ke jingkot ke jonga kum ke dorbar hima ukli ke it ke hima ngamdon shibun bankan hande ke tang ke jingkurku ke do naman takani ke slong pam lapong pas pam trei ba ke jingkurku ke long ha ki longing long sam ke jongpi ki kon ki ti jongpi kala ablong ha ke jing tre jing ta ke jing pule puti bat ke ne ke slong kalong banu sa wat namar ke ke pedeng jong hapok ka nongpok ke headquarter jong kari boy district bat ke ne ke slong kalong kendusa haba boro kiliang kata kalong naduk kariti dustur kasensyar kadar bat kunjuru ka akor ka ba itnat bat ka akor ka ba pen roy bat ka ba pen manbhai ki kun hap ki barik jungi kenang ba ki samla sindang bat kenthe jungi kin budien ya kata ka jing sisya bat ka khodru yang abringi menta tongin le no ya ka menta namar kata ka bangi syania ya ka balasai kanum sai syu lano bat kunjuru larang ngimla banle ya ke baklau tungin le ke barit bat kata ke jingle ke jungi ke barit kan pen yalam ni kanti sya ke baklau kata kalong ke jingkot junga kan ke por komenta bat khadu yawai kuda shibuni ke dobas nong pam lapong pam setri ya kan ke lat kanti ke bapipli ya ke bangiyo bani kundulang bat kanehi ke bapeni ya ke ban saki ban penek pensa ke tidustur bat ngi ai ke bok ke jingkurku kedok ya orang bak senong ujung pi bat kunjuk esip dorbar hibro kawai badang ni sekmat ke dorbar senong ujung pi kamdei ke bangin ekran haki dukan sya ngamdei bangin ekran haki noki kendong ngencot handai ke dorbar ngin ekran baik eka markhamat bat kenang ba uni orang bak senong ba pipi lejit ba ulak menteri ya ke ba kumbolo on mene accountability bat transparency kadai mengapa mapi nginyas no ketika diang bat ketika mon kenang bangila bantuan dor lada don kenono ke jinge onde ban clear ino lada dei ke bede bat kakam snong pidon yo orang bak snong jopi let bani kendu yu kidan kino jinge let bani kendu yu omde bani kan halti singkir lane banle kini ki ba pelongi ki dorba snong ban sitom ban punya ke dorba snong ban nganong ipi kawai lada ka tma poyeng kan ye le sa urang asnong ye le ban penhai tma yeng kan mau karoi ka par unom la ban ra asnong terhau ka jungi te ka jingkhot ing ilang barok kinong snong tongin sim ye kan ga kabu bangi don ye urang asnong obran ka jingi kli
uba je kan di dustur bat ubalam lentingi kat kan ke ski ke menta ban om ban peni ban penkus kong kum boong Henry ban penek pensa ia kan ti ke dustur bat ka khodo ingi wat pek ia ka basyadien namar kata ka basyadien nginum ya isu ndagi nyak da ka wei kan ti ka tumai rengkat unong elam jongpi batumai orang ba snong batumai ngikit bok ke reng yo orang ba snong jongpi bat ya sep darbar barok bat ya ka darbar bat ka et ka hima bat barok kat bangdan hungni pronusam ajak kendai bat kisnam benangwan kalong ke jingger kuingi ban saknam shi jingem ha ka jingem jungi bat ka longru ya ka ba peni shika pathai bangidon ban peni ya ka riti dosto jungi bat ngi i ya la ka jong bat ban borom ro ke jong kiwe kuble shibun kuble shijanmu Mama,